Kum shi benta ban penne pensa eka culture ka riti ka dustur jong ki jai ben riu Karbi ki baham Meghalaya bat Assam ka Karbi Traditional Faith Association Meghalaya and Assam kala penlong ye ka lempung ye kenduk lang ka baar jong ki jai ben riu Karbi ki bana Meghalaya bat Assam ka bala ju penlong haman la ka shisin shisnem ka bala tip kum ka second annual meet of Indigenous Karbi Traditional Ethnic Food and Cultural Arts Festival R1000 RPR kaba mentau senam lapenlong hakasnong Pitagog Kamrup District Assam. Kane ka lempung ye kenduk lang lapenlong arsngi kenti kabala sedang nadu ka pra tarik uyayong bala penkut no yakah ka kendai tarik uyayong R1000 RPR. Kaba ha kane ka lempung lapenlong iki program tenrai baper kum ka syat kaput katem bat kisur jingrai tenrai bat kumju ka jingpen inam yiki jingbam tenrai baper. Lapoi bani shim benta hakani ka sngi penkut ya kani ka lempung dong nong mi khmat shaka district council na nongpo constituency ba bala jet rani ubala shim ya ka benta kum ukongsan ubala ai ka kentin ai mensim bat kentu ya ki jai ben reu Karbi bakindang trei shitom ban penne pensa ya la ka jinglong tenrai lade lai don ringkat langru uba landru ingti uba las marngar bat kiwe ki reu rangba bat kilong kemi ki bala poi bani sakhilang hakani ka lempung. Part of Kamrup District namar ba kadai kejo kecak benriu da kabangin te penum lang yiki kumni kanang bakin dupla bandroi banpar na ka bantaga culture kejungki kata kadai kejing temu kejongi bat da kabangin le ha kata kom kalong ba le singila banwan ra iki sa kalempung ha kata kaginya keren kalong ba ngin kentiu ya kecak benriu kejongi la kadon hapok Meghalaya neha po Assam kita kadai kading sagawe pat kalong ba nado menin pra tarik ngila penlong ye kata kajing ke jele ha ke bakiong kajing ya competition ka bamur kajing ya penlong ya ka indigenous ethnic food competition but indigenous cultural art competition nado menin but haka juga por ngila penlong ru sibun kiwe pat kum kaneka exhibition kabamot ba kadai kacing kaniam tendrai jungi kaba mangi penlong haka ni kajaka kajungi padi kata kacing le kajungi lese kan kamera na kabanta ki briu jungi po ka Meghalaya kum juru ya Assam bakin kiu kin itho bat kiweru kin baik mas na kabanta jungi ta ka jungi paringan donro hakani pon da ka bangi penlong south liki season panyakren ka pamut kum ka royal season bat ka we pan ka de ka youth season bat ka ba lai ka de ka women season bat ka open season ba menta ka bata da wai ka ni rang menta mu jungi kalong ba la ka de ka ba don junit nembam don junit ro kalong ba ni kwa ban ni penteli ka we da ka ba ni ai ki ka mensem bakin roy le niam le kom kum juru ika nya ka kriam kum majudon nado ki long kuma ha ka ne kari ki ni naga benta ki jongi ki jai benriu ha ki kolshor ki baper ke bangi ngidon kumba iba swer ladon laong mene mo ngidei ban hari India ki jongi ngidon sibun ba ki jai benriu sibun ba ki kolshor bala penlong ya ka negari India ka bai ke jongi kabai iternat kumni a unity in diversity but hapdeng kita ke jinglong unity in diversity ke jongiru ni don kam ban kenmau kerpang yala ka jong kariti ke dustur ke jongi ngitip ba ki perlok Karbi ki basyong lele sepo Meghalaya kilong ki jai benriu ki baim kaju karukom im kumba im mengi ki khasi nganut ru banong ba ki perlok Karbi ki basyong sepo Meghalaya ki kham im suk ban ki Karbi ki basa sepo Assam namar balai hangni pinong ni khendo ka siap kamdei ka khendo ka siap jong ki briu nang ni kadei ka khendo ka siap jong ka sorkari mati mo Meghalaya ka khendo ka siap kadai ka jongi apna mati
Namar kata nga semua banong ba Meghalaya ngiyok pahu ngilak banrep banriang kat bamon ngimdon khajana ngimdon ai khendo ka siap. Hanre hangni hab bansiu khajana